ketuk kene aleng ni pet ya kini ki komen bala komen da ki riu pet ba ha ka bai de bat ketuk ka khubor ya ka ba ka sang hitu lane presiden jong ka sang hitu iba don bok khar ila ajin mut ya ke NPP ba NI tiket ya i ba DRL nong lach ha ka MP Raja Sabha om ha ka MP Lok Sabha te ki babun ki komen hang ne ki de ki bala kan tho ya i ba don bok khar lane presiden jong ke hito sap kene ban kong de ban penhia suki no kum ya kine ki nong yalam seng namar ba om dan jumantoi ai ru balai pe ba phim tip mo ki seng bhalang ki de ki right hand jong ki political une ban prasha cherry blossom une hi balek phin ong shu kumno balai mo ki seng bhalang ki kwa involve politik nganang mot ki de ki nong tremon sobha pajba tangba ki de ki nong yara politik yano re yano ngi kwa jet mangi om de mapi wat wan batai start u baju persya sorkar ni wow kasang bhalang ni wow kasang hito lasongnya ki kentien jongpi ha kane ki ong layo ya kaktien khasi mentapat pikren ban yale NP kahito kakwa ba ke NPP kan penyang da ki kandidat balarem lupa bat kating ba ke NPP kan penyang da u kandidat uban job don bapa imat nang mut seng bhalang de penban advisor NPP katno uyo na ke NPP de ban penduk nong yalam yu ken no me seng bhalang kumme te seng bamlang kumno kampat rung se kaktien khasi ha ka khrenet bapra complete news kaya kemen ki NPP ha ka bai de bat kato ka khubor ka ba ka seng hito kal ai jingmut ya ka sorkar NPP ba kan ai tiket ya i ba DRL nong lach kum u MP jong Karaja Sabha te ki babun na pedang ki pajba kilai kan thojur bha ya i bat hadu ba ilasha keno ha ki komen ba pleng une ubriu ula dei penban advisor jong ka NPP bat kilo ong ru ba mensua une u persya ya ka sorkar mentapat imat udei man ubriu jong ke NPP teng nakaliang ke jongaru ngalasngap ha ya kato ka khubor bat ngalasngap ru ya ka jing pensai jong i ba don bok khar u presiden jong ke hito te akran ya kene ka video ka bamanta om dei banga syaliang yano om dei bang syaliang ya ki pajba ki ba kan tho ya i lane bangan syaliang hakaliang jong i ba don bok khar balai bang ong ba ngam semlai syaliang yano namar haba phai syakaliang jong ki pajba ru ngasos nei bat haba phai syakaliang jong iba don bok khar ru ngasos nei te ka jing sos nei ka jonga ka don hala ka jong kimat te ba phin suthu ya ka phang pedang ha ka bai dei bat kene ka jingjia te ngara karpa je phi ba phin subhaban sngap ya kane ka video hadu ka bakut namar ngan batai phi kumbanga ngayo ya ka jingtip bat ke ei ka ba nga ngayo jingtip ngakwa ban tip lang saphi bat ya ke ei ka ba nga ngayo sngo ngakwa de ban penseu lam saphi bat ya ke ei ka ba ngasem hapo ka donut ka jonga ya ke ei ka ba nga ngaliyo ya ka jingsai bat kumta nga samlang ru saphi
kumbalong ha kene ka jela Meghalaya ki babun ki de ki Kristen ngai ki suthu bhai ya ka jing hikai jong ka Bible lane ka kotba ka ktin bkhoj ki jong blai ba shaphang ka ktin bkhoj jong blai ru ka ong ba haba philong ki briu ka jing sai to ai ba kata ka jing sai ki jong phi kan thabalang shakiwe bat haba phi thang ya kata ka sharak ba phinbu ya kata ka sang jong kata ka sharak ha ka jaka ba kiwe ru kin yu i om ba phin sai tang ma phi marwei ba lada phinbu ya kata ka sang ha ka jaka ka ba phim dei banbu kala ban poi sa ka jing man sauru lada phila banbu ha khamtam ba phinbu ha ki kamra thia kala ban poi sa ka jing man sau i phi te ba khnang ba kan im kari bat ka jai ban reu tole kumta kumba ka Bible ru kala hikaya phi te ngakran ya kene ka video ka ba mata ru ba ai ba kini ke jingya kan tho bat ai ba uba sa kan tho lane uba kan tho ru tongin long ki ba suthu onda ma phi hi philayu i ya kata ka dau tanrai ka ba ma phidon te manta ngan kran bej saphang kane ka MP namar ki babun kimtip te haswa ban sedang ya kata ngakwa ban bu jing kli ya phi ke kata ke MP Lok Sabha bat ke kata ke MP Raja Sabha te baro si kata kinong mikmat ki jongi kimsyam la batai sai hangi bat ki babun ki pajba ngala ban ong sispa na ka sispa ki bun ki bom tip uta u MP Raja Sabha te ba phentip ya kane phensa suthu ba mano ba bakla bat lada hadin onda ma phi phila suthu lada mano ru ba bakla tongin ya panmap bat nakaliang jong uta ubom baklaru nga kermen ba un mape phi tongi don ya kajing ya map mar kaliang ban namar bante ya karibat ke jaban reu ngidon kam banteli kawe ngidon kam banya teli hala kari te ngidon kam ru kabadon kam tam hangi kadai kabang ya map mar kaliang la da don mano babakla te ha ka de bat ka jing ya kan tho hi hot ka don bai ka jing ya kan tho namar ka jing kan tho ka don phir ya la ka jong ka nongrim namar ka don ka jajing kan tho ka ba shong hok bat ka don ka jajing kan tho ka bam shong hok ru te upaj ba onda ulayo ya ka jing sai bat ka jing start usuthu ken ha ka de bat kita ki jajing kan tho la ki long ki ba shong nongrim lane ki long ki bom don nongrim te upaj ba unde haban long ubreu ubasai te ngan persuthu ye phi saphang kata ka MP Lok Sabha bat MP Raja Sabha te MP jong ka Lok Sabha udei MP uba ngidang su jitsen ya i Dr. Ricky Ejisengkon te menta kane ka MP jong ka Lok Sabha namar ka jing khlat no jong i Dr. Ricky Ejisengkon menta lahap panele ya ka by election te kumba thmu ke NPP kala thmu ban namar kala lejwer kala lej kerpar ru ya i ba DRL nong laj ba in long ukertong jong ka MP Lok Sabha te henry ka jing ai jing mut jong i ba don bok khar ba kamde ya u ban ai ya ka tiket na ka banta ka MP jong ka Lok Sabha henry ai ya ki tiket ha i Dr. RL Nonglaj ha ka jaka jong ka MP Raja Sabha te ke kata kumbang la kali ya phi te ladangan keli biang ya phi saphang ki MP hapo ka jela Meghalaya ladangan keli kat nongut ki MP hapo ka jela Meghalaya ki don ru ngathrai baro kimtip don konongut ki MP hapo ka jela Meghalaya te ladangan jubab menta hangne ban ong ba ki MP hapo ka jela Meghalaya ki don laingut lese phinla ban kendet ru ya kata te lada phi kendet sngap ngan batai ya kane te ki MP hapo ka jela Meghalaya ki don laingut
bat na pedang ki lai ngut ki don lai parti uwei UMP udai u DR ki eje sengkon na ka parti jong ka VPP bat uwei UMP udai u saleng sangma ubadai na ka parti kongres bat uwei pat UMP udai u DR Khaluki udai na ka parti NPP te mono ki batip ya uta UMP jong ke NPP ki babun na pedang jong pi ki pajba phim tip te mono budget ya uta UMP ru omdan batip namar ba ki pajba baro kim tip namar ka jing len jong kinong mikmat ka jing bom pensai jong kinong mikmat hala ki pajba nama lajet ya utaru na kabenta jong upajba henrei upajba tip te hatu phim sosun ya ki pajba te ka jing kan tho jong ki pajba ya iba don bokru kade namar ka jing bom tip ngam keno ya kitu kinong kan tho ngam ben ya kitu kinong kan tho namar ba kim tip te menta ba phitip ba ka jing kan tho ka jong phi ka shong hok namar ba phim tip te henrei onda menta philatip ya kata ka jing kan tho ka jong phi ba onda philatip ya kata sabisar biang ya kata ka jing kan tho bat phila ru ban pan map lada ka dei ka jing bakla ka jong phi haden onda philatip onda philasap ya kane ka video hadu ka bakut lada phiso ba kadon kam ya phi ba phin pan map ru phin sapan map bat lada phim don kam ru kata ka shong happy bat nga kermen ba iba don bok ru in map lada phi pan map bat nga kermen ru ha kaju kapor bat nga rekar paru ba ya phi ki pajba lane iba don bok ru lada mono ru ba bakla tongin ya map bat tongin ya map mar kaliang bat tongin ya pan map bat tongin ya map te na kaliang ka jonga nga sothu ya kane ba lada iba don bok in pensai ha khmat jong phi in numla satya ban pensai ya phi namar ba ka hok jong ke jing thaput hi ka dei ka hok halor ka hok in numla ban sai hok ha khmat jong phi ba ka jing keno lane ka jing kan tho ban ong ba udai ubriu jong ka NPP lane ubriu jong no ya kata ngimla ban lek ban pan sakhi bat ngimla hiru ban sakhi ban pensisa ban ong ba ngi dei unong kersan jong kata te hnrei ka jing ha ka jing suthu ka jong a hi hang ne menta ngan ong no be direct ba nga kersan ya ka jing ai jing mut jong ka sang hito lane presiden jong ka iba don bok dekhar halor kane namar ngan pensuthu ya phi saphang uta UMP Raja Sabha namar ba ki babun kim tip te UMP jong ka Raja Sabha ulong uba pher na ki ba pher namar ba ya UMP jong ka Raja Sabha sem lajet da ki pajba henrei jet da kinong mikmat kata ki MLA bat unong job jong ka MP Raja Sabha ngasu entat ngaru ngam datib ha hangne hapo jela Meghalaya namar ba ka jela Meghalaya ka jongi ka don riu phongut ki MLA te uba job ka bumut ba udon kam tang lai phuai ngut namar ba ka majority jong ka parti lada kan yo majority ban sensar ya ka jela ka de lai phuai ngut kinong mikmat te nga sothu ba ka jingjet ya kiru ka de tang kita ki lai phuai ngut om ba baron riu phongut te phila sothu menta ba ka jing kedau jong i ba don bok halor ka jing pha namar uang hang to ba ka NPP ka don ha kabor bat kala banle da kabor namar balai uong komta namar ba usuthu ba upaj ba unum don bor satya lada upaj ba ukwa ban thung ya UMP jong ka Raja Sabha na ka parti kongres lane UDP lane VPP kinumla satya namar ba mentalele hapo ka sorkar layo majority da ke NPP den de namar kata ka daw ba
upajba unum don bor satya lada kajing don jongki pajba hapo ke jela Meghalaya ka don daki khatsan lane arpholak lada kinmi surok baro khatsan arpholak ru phinumla satya ban ong ba phindawa ban penyang ya UMP jong ka Raja Sabha anda ka wai pat ka parti phinumla satya kata nga pensai sepi ki pajba jong ka jela Meghalaya lada nga perkhat season perkhat katno nga dap da kajing sosen namar kajing saden jong ki pajba wat sngoi ya kata ka bang ong kumta banga ong kum taru kadai namar banga sosen upajba manta udon kamban wat ya ka jingnang jing tip bat ya ka jing shai ha ka perkhat ka perdany ha ka jabing ka jongi te balai hangne mo ka mi ka issue ha ka baidei bat kata ka MP Lok Sabha bat ka MP Raja Sabha namar ba ka MP jong ka Raja Sabha ru kala bandai mantahi usnem te kala ban ya takhu ru bat ka ayom jong ka jingjit ka jong ka MP Lok Sabha hapo ka jela Meghalaya namar ba katem jong ka MP jong ka Raja Sabha ka dei hindriusnem bat lajit ya UMP jong ka Raja Sabha ka dei hausnem ar hajar arpau bat kalakut no manta usnem te haki benai ayu na kalyang jonga ngam datibha te kumbangal ong yapi ba ka hok ka jongi bangin tip ngen haban wat jing tip na kinong mikmat dengan haban kli na kinong mikmat ba ha benai ayu ba haban ba la banjet ya utau MP jong ka Raja Sabha bat shispa na ka shispa persen na kalyang ka jongaru ngan ong ba UMP jong ka Raja Sabha ha kane ka tem ka ba mentaru dangyo hi UMP jong ka parti NPP te compare ya kata waladan na kalyang ka jong phimdon mon satya ban jit ya UMP jong ka Raja Sabha na ka parti NPP hendrai phinumla satya kembang la ong menai sakmat ba lada phinmi daki pholak hasurok ru phinumla satya ban penjob na ka wai pat ka parti ya UMP jong ka Raja Sabha te hakane ka kinti ka ba mentaru lada jit menta usnem ar hajar ar phunriu bat kan kut hadu usnem ar hajar lai phu ar kanang dei katem jong ke NPP namar ba ha kane ka jela Meghalaya la sensar da ka parti NPP na kata kadau ya UMP jong ka Raja Sabha ru direct la dei bet na ka parti jong u te dei halor kane ba ka don ka jing ai jeng mut namar ba Dr. DRL Nonglaj udei ubriu ubala no senyang sisa na kabanta kari bat kajai benriu te upaj baru unhap ban ai khublai ya wat lada phim sem lajet ya kane ka MP ka ba mentaru hendrai ngila ban ai khublai namar ba de mai ibala ya khun teng ban penlong official language ya ka tin khasi hapo ka sarkar Meghalaya te mai ila let yakhi ru na kalyang jong ka kasi kala let ban yakhi sapo del hiru banyo ban penrung no ya kane ka tin khasi hapo ka HQ te hangne ngene ngam jeliu biang ha ka baide bat ka MP Lok Sabha bat ke MP Raja Sabha balai ba iba don bok ong ba la ide ban ai tiket no ya iba DRL Nonglaj ha ka MP Raja Sabha ha ka jaka jong ke MP Lok Sabha balai ong ba la idon kam ban ai ya ka tiket jong ka Raja Sabha namar ba upad ba ulayu ba ka jing trei sitom ka jong u ha ka baidei bat kane ka tin khasi te lase kan kham penjuat yangi lada kinrung da kiwe namar baro sikata ngim UEAA ha ka baidei bat uta u MP jong ka Raja Sabha ule ayu te hendrei lese ladangin thung ya une ubreu uba la pokmat bat uba la san la rangba
bat ubal ayaru kejengmut kejeng perkhat bat ubala nang la staru ha kaju kapor la banong te henrei kaba kampen susi kalong ba lada u kentaj ban pan ya ke tiket na ka Raja Sabha nga thrai ngala banong bej ba kansep na ka benta jong u bat katne ka jing tre sitom ka jong phi kaladei kapor ya phi ban pen im ya ka kerteng bat pensa kanam shwa ba kata ka kasngi ka jong phi lese ngimla ban ong ha ka jing im ka jongi ki briu ngila ban im hadu katnos nem namar katne phila tre sitom na ka benta kari bat ka jai ban reu phila dei ru ban perkhat na ka benta ban yo ya kanam bat ka buram haba phila tre sitom bro sikata na ka benta kari bat ka jai ban reu tenga kerpar ru ha kaju kapor ya i ba DRL nonglaj ba shwa ba phen rengko lane shwa ba phen kiu shaki kerdan ki ba kham sajrong bat nga da kerpat ya phi ba phen da pej bat bisar bnya wat jukiu da kabor namar yo lese da phikiu da kabor lese phen sahap sendon bat phen saja ru kanam kaburam na kalyang kejonga ngamkwa bakat ka kerdan kejong phi ba phen suja kata ka nam kaburam kejong phi kumbalong lem kiwei namar ngayu i ba kiriu nang kiriu stat hapo ka jai benriu khasi barabor onda kilayo ya ka jing kersan na ki pajba ki babun bat ki bala la penchir hemru ya ki pajba te kaba susi kalong haki ba ki kwa ban kiu kerdan jubor bat onda kil kiu jubor ki ja sundon hado ba ondom yu isu jelang yaki ki babun ki riunang ki stat ki balong kumta nyenang jar kertang su tangyano tehre ki babun ki bolong kumta ngangai phiru phiu i ya kata bat lada phiu i ya kata bat phiru hakane kapor kaba menta philanangkin ban perkhat philanangkin ban suthu kat ka kerdan kejong phi katne ka kerta ba philadon bat philanang ban rengko bat philanang ban perkhat ngangai ya kata bat ngambun kentin na kalyang kejong atang kini ki kentin hi khoblai sibun